Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Katanat Korbar Jela ubak lakmen rembui ula kentaj ba katanat pulit katulot hakurukom sentiat bat lum jingtip kabala ban yarap ya katanat pulit ban khanglat ban jia ki kampetrim ki babu jingma ya ka syongsuk syongsan ha kani ke jela kani ke jing kentaj menteri kadai hadin bala saki ya ke babun ki jing jia ba pendon kam da kitiar pen betai kamtam hais Janja Hills District tang hapadeng ki kendiat menai kata nadu unai weng ha usnem baladep hadu unai tung menda usnem kajing syap pen betai ka police reserve ha kliriat hais Janja Hills District ha ka step sunya jong ka khat sautarik kala penher serngyo badmi udak jingkeli kumno ki bru ki badon kti banle ya kane ka kam ki yo lat da ka basuk banle pen betai ba rembui ulaong ba kamdei setia ka jing telot katanat pulit ban sentiat ni lum jingtip bat lada dei ba katanat pulit katulot anam yo kem ya ki bru ki basuba bagi don kti ha kane ki jingjia tang hapo arp saw kanta ka hanyo trap National Liberation Council HNLC kalakam ba kala lek pen betai bom ha police reserve halor ke jingkami ke arngut ki brio ki basuba ba ki dei ki badon jinga dei bat ke HNLC uba rembui kwa abanong e hnrai uong ba ki pulit ki haban kem ya ki badon kiti banle ya kene ka kam pentre ka jingjia ka balajia hapo Eastern Hills hapo Cleariat Reserve Police ya ka tu ka jingjia marejia ka sarkar kala le idon kam ki bomb squad kila lek hakatul kesni taki crime scene unit ru kila lek hakatul gujuk kesni bat lalap ba padang jing thai bom bat dehi IED te harim ketupat ke kiska police department kala register ya ka kes hala ya persya ya kini diberi di balik ya penyidik. Te haka jing investigation jang dipulit. Te kila kem nongkom ya we basuba ba donki hadin ketapat lakem sawe. But hadu menta ka jing tokit kadang ya syakman. Te ban establish mano badon kti dan kita bala kem kila don kti sisya na em ta deta kadau uban ngamla on batai sibon namar ba ka investigation kadang jam kau ngin pe all angle habaro kilyang ni pe ta kabanong pong hi kalong ba uday mano manuru la dei maki gidong le ide hinong le kam gaay te kaan kan le ka ba don ka ki claim hanre kan sakliat dal det your investigation baro katna sintiat ka lom ya ki jingtip ngam ong baka dega failure dai namar ka jing trekam ko jongki hapo sisni hi layo ban kem ya ubasuba badan kti ta kamut ba ka intelligence jong sarkar ka klanyi hanrei ban predict ya hamno kumno kata mano manuru ka donhi kata umla